Kini kisni ki bangi imunta kilong sisya kisni ki ba bat ki ba penkelumar jumur hado kata ya ki ba buon ki kun ki jong play bat buon ki kwa ban tip kai ka banjia ha kisi ki ba hado bat haswa ka jingrong no kumba kisundan jisu kilale ban kali na u jisu ki ong ka ba kumno kata ka jingwan jong me bat ka ba wano jong nek partai bat ka jubab ka ba nangkong ka ba ngiyo no tra jisu kalong ba ide ban sumar ban husiar bah bangin om sya syukur ha usoitan namar usoitan ulong ukpa jong kalam ler bothok ba syukur ya ka partahi borok kawai kumbangi pulina ka kitab jing penpa ba uta ukresam ler undawa ya borok ki ba syong ha ka kendau ba kidai ban manedem ya bat unburu ya kata ka dak jong halor ka kti kamon lani halor ka shlang mat jong ki kumta ban pun urlong ya kata ke jengkwa jong un haban syuthok syukur kenang ba kibriu kengat ha ke jengriam jong nama la da kibriu kila tib lupa utai ude mraklau bar katai ke de ka syap ndus pa ndu pun reu jong tau mraklau manohi ban trek ban pediang bat manohi ban trek ban mani ya utau mraklau kumta de tang ba un syuthok syukur ya kibriu ke ba kengat ha kata ke jengriam bat de na kata kadau trajisu ulama ha mengi ba ngimdai ban sya syukur ngidai ban dakan adakar syua ban le ya ki yo ngingat ha ka jing sya syukur kumta tong ni yit binya ki kita ki jing riam ki ba usaitan ulapan ap ya ki brio ha kini kisni ba khadu bat akbar kumu taw murak law niyo ban bu ya kata kedak jing kanjung ha ki brio ladangi puli na ka kitab Daniel kal nang banungkong kadkot ka ba nungkong ter hadu kadkot ka ba pra Hangtungi puli ba usim Nebukadnezar ula ringmau ya ki kun Israel na Jerusalem sya Babylon. Bat ke benungkong usim Nebukadnezar ula penkela ya ka kerteng Daniel bat ki lok jong Kumtaro uta murak lau unle kumcu da ka ba un penkela ya ka kerteng ke jong kibrio. Na ka kerteng sya ki dak jengkeng. Bat kita ki dak jengkeng ka ba ki kot kita ki unique identification number. Ne kita kidak jingkain ki bodon hapo kita ki QR code bat ki barcode utau krisumner ubalong maile persya bat ubale mar kongpong ya ka ka ba ublay ule ha ka kitab Israel nong ka basapulai rekod benungkong ngipuli hang tu ba ublay ukot yangi da ka karteng nrei usaitan pat uba hile persya bat ubale mar kongpong ya ka ba ublay ule unum kot da ka karteng nrei un kot ya ki brio da ki number ane ki dak jingkain bat ya kata ka kam ban pun kala ya ka katang sya ki number kila sedang nadu ki snam arhaja khandai ter hadu kini kisni bamta bat hadu menta kila penut hadu kharwe hajar lutam kapisa tangah ha India bat ya kita ki unique ID number ka ktien ublay kala ya tu lupa na ki kitab jing penpau kalau nong ka bakat lai ka dukot ka bakat rio ko ong ba unbu halor ka kti lani halor ka shilong mat jongki bat ka ba arpar kalong ba ki kun Israel kila sya ringmrau sya Babylon kimyo syo ban lait ban mani yu ublay sya ki tempul kumba ngi ba Daniel haba uduai hayeng da ka ba lapli ke jengkang yet bat kini ki jingdia kini kisi ki ba mentaru ngi ba ngimyo syo ban lait sya ki tempul hani sya ki yeng mani ka yeng ki jong ublay bangin mani yu hangta kene ka pun ba ngiru ila don hapo ka jingnong mrau kum ha ki por jong Daniel kaba usai tam kinong buat jong kila wanra ya kata klam kaba pentut ya ngi bangin leit ban mani ublay ngimyo syu ban leit ban mani ublay ha kayeng ke jong kaba lai kalong haba Daniel bat kilok jong haba kila sya ringmrau sya Babylon kila sya penbor ba kidai ban bam ya kita kijing bam sim kenang ba haba kut kinyo ban yeng khmat usim kumjuru ublay ula jiat bat khot ingi bangin yang khmat usim kisim bat utrai kitrai ban yesun syalang syaki bom jukut kumba Daniel ula yo ban sunsyar bat usim Nebukadnezar ha ke hima jong Daniel ula job bat ula kenta ya kita kijing bam sim kiba ibang ityang kiba labu akhmat jong ba udai ban bam ya kita kijing bam sim namar kilong kijing bam kiba aibor kijing bam kiba tai kiban pensengat penplung bat kiba kijing bam kiban penlong bakin kot kin khia karat ba nrei Daniel bat kilok jong kila kentaj ya kita kijing bam sim ba ibang balabu akhmat jongki Daniel ula kentaj ya kita kijing bam sim namar ula riko ila kijing ula riko ila dia namar umtre ban penbet tenget ila dia da kita kijing bam jing di jong sim ula job bat ula kentaj ya kita kijing bam sim bat ula yo ban sunsyar lang bat usim haka hima Babylon kumta
Yang ngiru hakini kisngi kiba kado kila pa yangi bangi day ban bam ya kita kijing bam siem kiba aya kamet kaba koit kaba kya kijing bam kiban penlong yi ki hero kijing bam siem jong kane ka pertai kiba penteget ya kane kamet jongi kabalong kayung syong jong musim kuat kijing bam kiban pensarong Nrai ngide ban kantat ya kita kijing bam jong kisiem jong kane ka pertai knang ba nginyo ban sunsyar lang bat utrai kitrai bat usiem kisiem kumba u Daniel ula kantat ya kita kijing bam siem bat ula yo ban sunsyar lang bat usiem kum tangiru lanang ikwa ban yo ban sunsyar lang bat jisu bolong usiem kisiem ha ke hima bom jukut ngide ban kantat ban menjob ya kita kijing bam siem jong kane ka pertai knang bang nginyo ban sunsyar lang bat kumbang ila puli na kitab jing pun pau kan nong ko balai kat khot ko ba arpu wei ko ongum ni utaw ba job ngan ai hu ban syong lem bat nga halor ka khat jonga kumbang ngaru ngala job bat ngala syong lem bat ko pa jonga halor ka khat jong ban yo ban syong lang ha khat ban sunsyar lang bat jisu ni ha ban yo menta ha ka jing rong no ka basaw kalong haba ki kun Israel kila ha ka jing long braw haus im nebu khanesar bat unebu khanesar haka bakado ula dawa ya paro ba kita ban manidam ya kata ka dor jong bat ya kita ke ba kantai ban mani ya kata ka dor jong un penyap no yaki ndrengu iba ba u Shedrak Meshak bat u Abednego kila kantai ban mani ya kata ka dor jong bat kila syak penyap da ka ba syak berat ha kala warding bala tangraham ba hadu ba ki sipai ki ba berat ya u Shedrak Meshak bat u Abednego kila ing bat kila yap ha kata ka jing kluit pelat jong kata ka ding Ndrai kaba pla kalong ba kat kata ka jing kloj jong kata ka ding u Shedrak Meshak u bat u Abednego kim shimla lelei ndrai kila im bat kumjuru umrak lau unsa dawai kito ki ba syaino ha ka jing rong no ba ki dai ban manedam ya kita ki dor jong kabala ban kran bat ki ba kentat ban manedam ya kata ka dor jong un penyap no yaki ndrai watla ula penyap yaki Kinshu yap tang hakane ka do bat tang sipor namara kinsa imbyang ban sunsyar lang mut jisu hakata ka jing sunsyar ka ba 6,000 kumta kito ki ba sya ino ha ka jing rong no kin hapan mat ya ka jing syak pun bor ba ki dai ban menedam ya kata ka dor jong umrak law ka bala ban kran ya ka ba unsa penyang haman la ki jaka kumba usim ne bukunesar ula penyang ya kata ka dor statue ka ba he ha kata ka pentadura kumta uta umrak klauro manta ula sedang man penyangi ya kita kidur balak man kram bat manta ula sedang man penyang tang ha arpuai teligi nong ba kumbang ilai ha kani ka video kajian company ka ban na Dublin na po ari Ireland rengkat ka jinges sendoglang jong ki katsan teligi company kira shna ya kita kidur stasyu balak man kram. It speaks and sings. Hi. Nice to meet you. Kumbala to aga kitab yung pao. Pej kani ka video pen iya ya kini kisasyu bakishna kinsabu au arpuet li ki nongba jong giri ki papa nam ha kani ka pertai. Kito ki basya ino ha ka jingrong no lada ki kwa ban laj na ka dujok ding bat ki ba kwa ban sinsyar lang bat ujisu ha ka bom jukut kimdai ban menedam ya kata ka dor jong umrak law. Bat kim dai ro ban syem ya kata ka syap jong ndrai ki dai ban syap penyap ha uta murak law kim dai ban tieng ya ka jing yap bat ki dai ban job ya uta murak law knang ba ki niok ban sunsyar lang bat kumbangi puli na ka kitab jing pau kal nong ka bakat san ka khot ka baar hadu ka basaw ngan puli ni tang ka khot ka baar kong kum ni bat ngalayo kum ya ka duryo yet ka balak le da ka ding bat ya kita ki bala yo ya ka jing job tiaw halor uta murak law bat halor kata ka dor jong bat halor kata ka dak jong bat halor kata ka jingkan ka kerteng jong ba kita yengkan halor kata ka duryaw yet kita donro kidui tara jong ublay kini kiba job ya umrak law kibom tieng ya ka jingyap hot wala kila yap ro ndrai ni iba kila yeng ha kata ka duryaw yet balak le da ka ding ka duryaw yet balak le da ka ding ka tau ya ki martar ba sya penyap ha umrak law ha kata ka jingjen jarba ha ka kitab jing pau ngilap arteli balato ya kita ki duryaw yet kabanengkong kadai ka duryaw yet balak le da ka ding kabatau ya kito kiba yap martar ha ka jingjen jarba ka waipat ka duryaw yet ngisyam na ka kitab jing pau nong basaw ka khot ban riyaw ndrai kane ka waipat ka kadai ka duryaw yet kum umaulan duryaw yet kum umaulan ka tau ya ki martar basya penyap jong ka
testament berem nadu u Abel hadu kapor jong u Yohanes nong pun baptis hakani kal nong ba saung i puleru ya kita arpu saungot ki temen besan ba basyong ha kita ki arpu sautuli ki kat kini ki arpu saungot ki temen besan ki basyong ha kita ki kat kilong kiriu kuat jong ka testament berem kumta ki to ki basya ino ha ka jingrono kinha ban mat ya ka jingin jarba ka ba 4 julong bar ka ba umlong shu hiro bat ki dayro ban job ya utaw murak klaw bat ya ka dur jong u bat ki day ban mat ya ka jing sya penyap ha utaw murak klaw rei wat la kila sya penyap ro kin sa imbyang ban yo ban sunsyar bat u ha ka jing sunsyar ka ba shi hajar snam kumbang ila puli na kitab jing paw kal nong ba arpaw ko ka basaw kumta ban na ka jing sya penyap martar bat la dangi kwa ban yo munta ha ka jing rong no in ha ban job ya kita ki jing bam sim ngide ban ri ko ya ka ne ka mat jongi ka balong ka ying shong jong mun sim ko bat la dangi bam ya kita ki jing bam sim mun sim ba ko don shu angi kendria no angi bat ngin yo munta shu ha ka jing rong no namar ka stage ki nong rom ka nong ka ba pra ka kot ka ba kharwai ko ong ndai la da mun sim jong ta u bala puni pat ya u jisu na ki bayap usyong sa apo jong pi uta ba punipat ya ukres na ke bayap un punlong emro ya kita ki met bayap jong pi da uta mun sim jong u ba syong sa apo jong pi hang ni ngi su tu ba klem mun sim ba ko ngin yo banta ha ka jingrong no kumta la da ngi kwa ban yo banta ha ka jingrong no ban kong e ngi de ban yo ban ngi de ban duai ba la kum no ro ngi de ban yo diang no ya mun sim ba ko bat kito ki bala yo diang mun sim ba ko kalong ba dalilero kindai ban penjabo yala de da kita ki jing bam sim ngide ban long ki riu slur kum u Daniel Shadrach Meshach bat u Abednego ki ba kenta ya kita ki jing bam sim kumta tongin long ki ba sharai bat duai banginom hap no ha ki jing pen shoy kumo jisu lo ong lo sharai bat duai banginom hap no ha ki jing pen shoy kumta ngi ha ki ni ki si ki ba khadu ngide ban sharai bat ban duai banginom hap no ha kita ki jing riam bar ki jing shoy jong kani ka portai ba ka jong tau sultan ba kwa ya ki brio ba ki deban mane dami u la kum no ru ngi deban long kum u Daniel Shadrach Meshach bat u Abednego ki bomdon ya kata ka jing tieng wat adu ba ka jing yabru nrai ki IT la ya kani ka mat ba kin yo ya ka jing em ko bobom jikut kumta ngiru la kum no ru im deban tieng ya ki ba wan ban penting yang nrai ngi deban long ki ba shlur bat ki ba job mar jisu long kita ki ba job kin yo ban sun share lang wat u yo ban shong lang ha ka kher ka jong u bat wat la da wan kino ki jing e ki ba kum no ro ngim dai ban len no u ngi dai ban yai ne hadu bakut nomar ka tien ka jong blek ong taw ba yene hadu bakut tang utahi u ban yo ban lajem yero itra